mapitip ba nakaliang jong kadrobes nong gejongi nila yang scam halor ka nongrim bagati ka kremo jumboin ka diga tourist spot bat kahap po jong ka jingpet jong ka jing sumar jong kadrobes nong mausna bat ngimsha yano banwan penlong ya kita ki program le niam le rukam hakati ka jaka re baro khoi ki tourist kila banwan nakaling sodong ka perthai ka jaka ni dah welcome te ha bakhado kata ka jingyeng ga jongi ha kata ka nongrim ka bas scam menta nakaliang jong hitu ki persang banwan jubor sya ketika kremo jubon kila ai ke jingtip sepok ke kod ba kila call off ia kani ke program ke jongki kadi tangkata ngadi kari nganget bagadi ka result ka babaha pat bau bleiru las ngap persya skor ya ke jing duai jongi kom ki trai song musram bar ke jing duai jongki paj ba jong ka bri njau trap ba ka wei na ki jaka kanum lek syawei pat dai kan ne kan sa kum kanong genti ke jongi ke bangilayo nadu kulong kuma nagi maintenance apartment gijungi ngin beteng banang pen scam ya kane kum kasnong nang ni sakamat ngin nang kampan bahasu shu hakabe dei be ketika kram bat kani kadi ka message ka ba komentam ya kum kari ba ka jai bende ka ba phai ya kani ka result mata kasi ka jingmi ngi su tanat baki tehi ki bamut ban penlong ya kum kita ki program kila pentip sya ka kod mata kasi ba kila call off ngam ko aban kan sibon syafi mentah ya mentah ndrei ngadi kadit betang kajing job kublai sibon nam ta jong firu ki bejupan priang ki kubon da kaliang jungi kublai sibon ngimtep kei kajing ya site kajungi kalong betang kita ginong rem ko mangila kran syafi dang mangila kran syafi ndrei ya bakhado na kaliang jongki tim sepi ki jong be kila call off